kawan ai kublei janmit besuk mani pi baro hagani gapor kakwa biang man khot sing bahaya pi sachisin bangin puli biang yaktin jomblei na kitab jingpan pau hagini kimir bladep iladepan puli yaka kulai ka banengkong ka bawanmi hagapor laipo wei hado chispa edi ba ka balang kalong ka bakhoi bat hagani gapor ka kulai ka bawanmi hagani gapor ka khalem ne shu haga jingle ka jongka la simno ya ka jingsuk nakani perthai haswa bangan ya sam ya ka khubor ka jongle tungin pendem biang ha ka jingduai ai ngo ya mi abli kan rat ya ka jingdan kat ka jongmi batngi ha ka jing imu jongi barani ka por trang rat haswa bangin puli ban pech ya kting jongmi dan kam ya mi atra kan rat kanang bangin singu tho ya kting jongmi bat kham tam bangin la ban pen khre ya ka jing imu jongi ban ying skem batmi barani ka por atra kan rat sim yang jing dua ke jong akum beri nong pop ngadua ke teng jong Jisu amen kamat peding bangani sama ni por ke dei sapang la sim no ya ke jing suk na kendau balai ya ka wailam hagan ni ke por ke dei ke kulai ke basau ka buan mi haga por chispa hado laispa at pusan edi hagan ni ke por ka balang kalong ke ba yai ne hap pedeng jong shirhem wat hap pedeng jong ke jing syap nistam ben bat syap niap lada pidan ye ke bible jong pi hajan jong pi tungin pai sa kitab jing pen pan riu kulanong ka khot ke basau ke bongkum ni te kalal lenmi no ka wei pat ke kulai basau bat hau tau basong halot jongka la ye ke bor ban simno ye ke jing suk bat nagata ke khando kanang bakinda yo ya penyap no parlohi tela ai hu ya ka wai lam bakrau ka jingsirhem hapok ka balang jomble usoitan uyo i ya ka jingsirhem hapok ka balang jomble udah kwa dik ban penjat ban penpra ya ka balang bakadon hapdeng jong ka jingsirhem hakani ka por ka de ka kulai ka balik ka lalek no hagan ke por ke dei ke kulai ke basau kalawan jia thik ba ka balang kalong kum kamasi ke ba sya yalam sya ke jakayo ban peniap ban bam ya kedok jongka ladangi pej haki arthumthi lai khat phra simha la arthumthi lai khat ar ke baong bat baro ki ba man ban imri blei ha u Jisu Kris kin sya le ben ka bible kaya tho bar ki boman ban im riublei kin sale ben kalong thik kum hakapo jong ka kulai basau baki briu ki im riublei ki sakren ben ya ka jingek jongki ki briu ki im kat kum ka jing tho ka jong blei ye ki lai sat pinstom ben la sap ban pensoi tan man taban yo ban peniap ye ki lada jia kanu ke por kum kinem sniu ki bawan ban penjapan pra lane laban ong ki eryong ki bawan ban penpra ya ke jingtung jingtep lane ban bam ke jingwan jung khalam ya ki bam kidi ki briu kin wan ban keno ya ki bange yoble kinong namar ba pinge yo bleu jompi namaro pilong Kristan nata kadau kawan keni kenem sniu ban penjat penpra ya ke imlang salang lengba ke jing kenok jongki tang namta bagi nge yo blei kanang bakin yo ban pinstam ki ban peniap yaki lada pipule hak history pinsyam bau soitan upenan kam lengba ke pagan Roman kum unero baru Diocletian ban pinistam ye Kristan da ka ba ban ot ye kti kejat jongki tang ban don ha ka jingjenjar kinam yap kisu ot ya kamet ka phat jongki kanam makin don hapteng jong ka jingsha jingjenjar kidang perkhat baleng ba ka jingle jongki kindo kindam no Henry ki Kristan ki im khoi
ki im da ka jing shirhem ban bot ya ketin ke jong blei ladangi pulei shosho kini ki pagan Roman kini yalam Kristan hakani ke por syak jaka balashna khnang namenta ban pinistom yaki ban peniap yaki kin bo yaki hapdeng jong kamadan bat kibriu kin wan ban pekai ya kini ki badon hapdeng jong kamadan bat kin penmi kum ya ki merat khlau ki babam ya kedok briu ki kwa ba kini ki Kristan anda haswaban penmi ya ki merat ban bam ki kwa bakin lenno ya kejinget jong ki khanam bakin la ya kejing im hendre kini ki briu ki banget yoblei ki klem len bat ki klem ting ya kejing yap kini ki Kristan ki klem ting ya kejing yap namar baki don ya kejing kermen bakin kepat na kejing yap jong ki haden jong kejing yap jong ki kin don ya kejing mi pan na kata kadau ki klem ting ya kejing yap wala da ki hapan sya kano ro ki klem ting ya kejing yap ngiyoi bau syaitan utrek borba lengba ke pagan Roman ban penia ban pinistom ya Kristan hagani por kana makindo kindamno kani gede jingja bakinam ne blei thau ki kwa ban penjot ya kapalang da ka ba pen play ya kasnam jong ki ba lui ki ba bot ya ka jingsha ka jong blei kalong pen ban da ka ba ki pen play snam kalong pen ban kum baki bet ya usambai bat anala bet usambai kin sami ki jingthung hagani ngapor kalong thik anala pen place nam ya ki Kristan andon ki bakla Kristan nama baki yo ikat baki dam pinstem kini Kristan kini ki briu ki bapet kai ki yo ya kadur ke jing per hakini ki ba sya pinstem ben ki yo ya ki hakadur jong ke jinger ke jing kemen hakadon ke jong ki nata kadau hang tai kisah kela Kristan bat sibon kilarung sepok kabalang jong blei hakani gapor hakapor baki Kristan kisah thang kidarwai shirhem kidarwai om haga jimpet joki ba om dan kata ke jingpang ke jing sitom kat baki dang sya thang kat baki dang sya pen sitom kini gibru ki ba pen sitom yaki kinang mane blei thau ki yo ki da ka jing lengo ba ka jing im ke jong ki kim don ni ke jing perwa na benta ban yap namar ba kini ki Kristan ki don ya ke jing hek hau blei bat ki don ya ke jing kermen bakin impat kin ke na ke bayap onda uji sunwan bat bon ni ki briu hakani ke por lada kisah penyap marwai kibriu kiban kela Kristan sipeungut lada kisah penyap sipeungut kiban rung sepo kabalang kinrung cispangut usaitan umla syo banle kumno ya ki Kristan namar lada penyap dangbon susu kiban rung sepo kabalang naga jingsa pinstam ben jongi Kristan kibarung sepo kabalang kirung da kejinget kejongki ban mane hok yoblei ban rung sepok kebalang om na kejing pej jong ki na kementa ban bon briu kejing bon briu pok kebalang kirung sepok kebalang om da kejing khwan mento jengki hendrek kirung na ka sepok kebalang da kejinget scam bakin yo ya kejing penim kirung sepok kebalang na kebenta ban bod hok ya kejing hikai kejong blei usaitan yo ba om don kejing mentoy lada pinstom yaki lada penyap yaki namar ba kimting ya kejing yap usaitan tipsyo kumno banle namar lada pinstom yaki kata rang bon susu ban rung sepok kejinget tekom ta usaitan ulahab ban perkat thamai kumno banle yakini ki Kristan tekom ta uloong halade
lada ngamla ban penjot yaki dakaba pensitam yaki dakaba penyap yaki ngan runglang hapo ka balang nganlong udakot balang ban nganlong uba shirhem kuma shirhem yaki ban mane yublei henrei ngan penshirhem yaki dakaba penbakla ban mane yublei hakajing sisa ban mane yublei hakajing sisa henrei ngan penshirhem yaki hakaban mane yublei hakajing thala usaitan ukwa dig bandrung syapok kabalang dakaba penya so ilade hapok kabalang ban penjot ya kabalang da kajing hikai kemapakala kani dai gajing ya sang jenga hakane kajanmit ngin sapet ya kekulai kaban sawan ke ekbajia andau usaitan ulayo bandrung hapok kabalang tu ai ba blain kurku na mentakani kubor siom ba ban peteng ban pej ya kubor kanang opini yo ya kajing kurku sachisin biang kublai shibon